kalian juga hadin bang ayok ban ai ka vote ka jonga tika jing community na kalian jupan ba kolong bani kong hi bangin poi ka thong pat kumba mo ka jing kermen dam barok khot kinong kersan ka jongi pa menta ka kenti nya yo ya ka jing job ka badan buram ta jing thlang ka jonga ban pha kum ka khubor seki pat ba nong kersan ka jongi kolong ba hadin bang lab ai ya ka vote ka jongi hot ka e ka kam ka jongi ngla le te nget scam ba ka e ka barok khot mong pi tentang e sahaka ma ka boru ju ban jrong ba nget scam hiru ba wei bang la trace tom nget bin khet yo so ju kan job te ka ba kong san kolong ba nya pelong bu kanuk nya kan mau ha ka jing doi lam ta kini ki kam baro bang ya trace tom ma hadu kan ka khilmat ba kermen ru ba ublai un kurkhu ya ki lai e ka jing trace tom jungi ba du bang yo jing job ba du ha ka ju ko por ba ngin scam ya ka jinget jungi ta katai Phi hakabe bat kene election MDC hajar posan. Hadin bangi na kaliang parti nila sim ya karai ban penyen yo ba rabok ten song ba deru persat rai jonga bat kumju na po lang kadem constituency lang kadem like rock constituency bat kumju na po penusla na po nongsken constituency ya i kongres meri karpuri deng ya trei ngia persang ban ya trei sitom man kawe pakawe ka snong man kawe pakawe ka police station ban pensai pai ba ya ke jing thmu ya ke jing mut jongi kham tam ngiu ba ya lam ya ka sarkar hangte ya pos sekretariat ka bangi angnut ko long ba nin yo ya ki nong ya rap jongi kata ka ba mut hapo ka district council ki MDC ki ban ya rap lem ban nang pentulun ban penjana ya ki kam ki jam baro ki ba dei bat ke jing thmu jong ka sarkar bat kumju ru ka ba dei kumno ban ai ka jing da ka pura ya kari ya kejat penriu bat ka jela meklai barok wei te ka jing angnut jong ni na kaliang jong ka parti NPP kalong bala deng yo ya ka jing job ka badon burom sa sisin pat hakani ka election MDC ka bangin saya nyobot akar sautrik kalong ba nginang la chuchu ban syakri khamba ya ka jela mekla jong ibrok wei langba kini ki lightly ki discosil bat kumolong mata artli kini ki discosil ka alek menta syaka ban yajit mai ya ki nomik mat apo ki artli discosil kata kamut ka jantia bat ka kasil satamos discosil hakini ki kendiat tayo ki kendiat benai ki bana kaliang jonga bana kaliang jongi ki leaders jong ka parti ngelaya keleng saudong jong ka Khasi Hills bat ka Janti Hills district council man ka wei pakoi ka constituency ka bangas ngau tenat ka bangayok mesim kolong kumu presiden yok parti ru ba ngi idon jekermen ba ka wei pakoi ka constituency nyin yo ka jing job ka ba don murom la kalong bangim yo ban job ru nrengat ti kena ba bale se ka jinga khun kalong ka ba itanap haki katu kan itali ki constituency ten rei ki babu ni hi ka ngai i ba ngi long ti kena ba bengin yo ya ka jing job ka ba don murom